Haswa baka kenhun usamla E.Khongngai ubade unung yalam ka Federation of Riwar mengi lokal dorbar ban mi syakmat ban pensngau syaka sarkar bat ka company ka ba pentre ya ka surok ba na Shong syadauki baka bakam ab jingma ka ba yai ban ka jingjia yap briu ka dei haki benta na lai lengkot halang kerdem ka bala jushim ya ka jing imbriu ka ba om duna ya ki siphawngun laong bahang ne baka ne ka kenhun la syai ka ar khundai tarik uyayong arajar penriu hakapor khat arsiteng no phaisni haplau jong minis keteriat penusla kan penlong da kajing yakhi kabala penbena da usamla E.Khongngai nakaliang uba E.Khongngai ulaya sam lengba ka WhatsApp da kajing tho kabala kedau kumne harum syaki pajba ba i kariwar mingi ngi im haka sensyar pajba ngi don ka hok banyakhi Hato pihun tang banlong kinong pitkai Hato pihun tang ban Sngap no ya kajing du da ki phongut ki mensim ba koridor lengba kajing hap ki mau bat jing tua khendau tang namar kajing le thurmur bat le turti ka company ba pentre ya ka surong Hato pim perkhat mo ya kalawai ki khun ki siu ne kalong din mandin ngi hun mo ban ya pe nya ka Pateng ka ban sawan Hato ngi la sha te mrau ne sha thit mo haki briu ki badon hakabor bakim salia shu ban thom haka sang ne ban jot ka thain riwar kasur kadang sawa kadawa ya ka hok ban mi syakman ban pen ngiu yala ka jong ka thain riwar yala ka lawai ki khun ki siu jongi tongin ya mi renti lang haka arf kendai tarik uyayong arajar penriu hakmat jong ka office jong ka minis keteriat penusla ban pen ya ka jing ya teli ka jing persya ya ka sarkar bat company halor ka jing dawa ka hok upaj ba hakipor ki bandang wan kim dai shu ban yai jia ka jing jia ki basnusi ne ban thut akalai ka wan khamtam ki bapang ki bachitom tongin ya kendit benriu para thain para war ngimdei ban sya jemdau ngin mi syakmat na kabenta ka Pateng ka bansawan kajai benriu ko bayakhi kadai kajai benriu ko ba im khublai shi hajar ngu